Kani ka jing itho khana ka banga kwa ban yetho ipi man ta ka sing ka long ka jing itho khana ka ba ngelayo asngo da ki spa sen markat nungut na plan jompi ki ba tre ban sngap sajusen ya kani ka jing itho khana. Kani ka jing itho khana ka long shapang ka we ka tengap hato fitip ka ka rong jong ka tengap hoj ka rong yong te ha ka we ka singi ka hair na ka we ka jaka shakawe pat ka jaka bar ka dem halor jong we uding barkat ba kadang dem halor kat nat ding jong we uding one way uriu start na kata ka jaka laong ba uta uriu start udon ka bor te ha kata ka por uta uriu start uyat lenti na kata ka jaka kata ka tengap halor jong kat nat ding kat ba uta uriu start ha khandeu uyat bad ha kata ka por uyu asngo ba kata ka tengap kapa up upet yaki khmat jong usirong uyo i yaka tengap bad yo i yaka khmat jong ka ba kayang bat uta uriu start ukren ia kata ka tengap ko tengap balai phayam balai phas ngausi balai ngamyam kapan phai kata ka tengap ya uta uriu start tu ya tho yanga ia kata ka jing jong pha upen phai biang uta uriu start pet shaka gm ka jonga balai ngam di banyam pet ka rong jonga ka rong yong habanga dem halor ka tonom ying jong kibru ki kawang yang ada umau hatu video i ba kibru ki aibam kiri ki sumar ya ka tengap but om shem laju pendon kami nga hai ru haka gm jong kibru tang hakaban tim but kinuksa ke basnu om don ke ke balong positif ke ba kibru ki perkhat chapang jonga tang ke ke basnu pet kinuksa ke basnu ki ai shapang jonga ki pen ya sere menga bat ka jingyap ke ke gm ke ba ublei lo thau yanga imat ublei ula syukawang yanga khelet pha shaprthei but medang ke lipat yanga balenga ngausi balenga huslai balenga yam uta ustad lapan phai hakata kapor tu ya tho yanga ya kawe lada medan kalat sajisen pat ban kendu ya ublei tu ya tho yanga ka ka ba mi kwa ban lo kumta se open phai uta tung up ya uta ustad ngan ya tho ipi start ba lada ublei ukli yanga ka ba mi kwa ban long ngan ong ya ublei pangakwa ban long kum kahan ani kat no ka jing itnat jong kahan karong le ka sembol jong ka jing suk ka sembol jong ka jing kemen lada ngadon lat sajusien ban kendo ya ublei shisha ngan ong ya ublei to pun long yanga kahan uta ustad ulapan phai ya kata tengap to ngan penlong ya pha kahan henry hashwa jong kata tolek kelishwa ya kahan hatu kasuk ne kamsuk haka jigim jongka empat hak takapor kata tengap kalek ban kendo ya kahan marsing kendo ya kahan kaong han ani kanu kajing itanat kajing ka jongpa kerong le kerong kajing suk kerong kajing kermen empat habab hajingi halor jongko le kanu kajing itanat habab haper halor jongko papen ki igi kejat jongpa hapo jongko katnu i pengat shishaban pej ya kajing jongpa empat katnu palong kabasuk kabakemen kahan kapan phai ya kateng ap kata kapor mano ba ong ye pha bangasuk banga kemen ani balai pamsuk pam kemen se ka kelibiang kateng ap ya kata kahan mapapat padan jingkus fly ayu haka jim jong pha balai pamsuk pam kemen se kata kahan kelapan phai ya kata kateng ap kong teng ap ngamsuk ngam kemen haka jim jong pet ken shakarong jonga karong le karong kabaki bru ki penon kam ban tap ya kemen yap jong ki bru ngam ju suk ngam ju kemen ha ka jim jonga kumno phano pan ong ba ka jim jonga kalong ka jim ka basuk ka jim ka kemen ka teng up kalapan phai ya ka han hagat kapor haba komta lada pham suk to ale ngeli rengkat sya ustad ba un pen kelayangi sya ka sim ka basuk ka kemen uta ustad ula keli ya kata kahan haba komta ka ba kom ka jing sngo jongpa ka ka sim ka basuk ka kemen kata kahan kalapan phai ya ustad lada ka long ka bala nakwa panlong kum katota ani katno ka jing itanat sya karong jong ka karong jarngam karong jong ka jing kermen ki briu kiri ki sumare ka ki aibam ki id ya ka empat ki hikaya ka kumno ban keren katno ka jing itanat sya ka jing im jong katota empat lada kalong ka badang la ka kwa panlong katota uta ustad lapan phai yakini ki armut habakumta ngan penkelai pesya utota Henry Hashwa jong kata tolek ban keli daladehi hatu utota usuk ni haka jingim jong bat kumta kata kateng up bat kata kahan kilek ban kendo ya kata katota kilek hawe uding ubah heba ubah kitip ba don deki spa teli kitota kibasa ha uta uding
bat anda kila poi ha uta uding kila syang saudong ya uta uding arsen laisin ban wat ya utota Henry kimlap bat hadin kata ka jengsyang ka bakam bonsin ki kentu ya we utota ba tota kum do melong me shat me klan ani kat no ka ji itnat sha ka jim jame karong jerngam karong jong ka jengkermen ki briu kiri ki sumar yeme ki hekai yeme kum do bang kren bar ki khot yeme da ka kerteng ki bas no tenat bah pek ka khamut jome ka basau karong jome karong jerngam ani kat no ka ji itnat sha karong jome uta utota upai sha ki ga argut uong iki manu baong ipi banga suk banga kemen ngam ju suk ngam ju kemen nado mene pi wat yang saudong ya uni uding ngayo i ba pi her ngayo i ba pi yaj arsen laisen saudong ya uni uding banwat yang Henry pim yo i yang karong ayu keny kum kene ka bangadon karong jarngam karong kum kasla kita ki arngut kilapan pai ya uta utota habakumta mem suk mem kemen haka jim jome uta utota uong ki ngam ju suk ngam ju kemen haka jim jenga nado mene saudong ngayo i ba pi wat yang hatu filap yang namar karong jenga kum kasla pim la ban peni pher yang bat kasla karong ayu keny kum kene ka ba umbleu la thau yang bat kumta baro laingut kilek ban kendu ya uta ustad bat enda kila poi ha uta ustad kilong ko ustad uta ustad ong keng ka pi kwa nanga bat uta utota ulaong lada kadang don lat penlong yang kumau uta ustad ulaong keng uta utota ulaong uklo lada kadang don lat penlong yang kum uklo ngakwa banlong kum uklo ani kat no ka jing itanat sha ka rong ka jong haba upli yakit haban yang jong kat no ka jing itanat sha ban pet ki don lai po jat ki rong ha ka to ka haban yang ka jong bat haba upli kumta ya ka haban yang jong ki merat ki merang ki snau tenat ban pet ya ka ta haban yang jong ki beriu ki shandur yu bat ki bo ya ka ta dur ha ka ying ka jong ki laju khot ya upikok uklau national board jong keri jongi laju khot ro ya uklau ulok jong kasngi ani kat no ka jing itanat shisha ka jing im ka jong tau start uloong ya kita kilangot to ngan penlong ye pi uklau Henry hashwa jong kata to let daladehi ban keli ya uklau hatu usuk ne haka jing im jong barkumta baro langut kilet ban kendu ya tau kelo bat anda kila kendu ya kelo kilong ba kelo kat no ka jing itanat shisha ka jim jome haba me pli ya kit haban yang jome ki beriu baro saudong ki kwa ban pek ki mrat ki mereng ki kwa ban pek ya ka jing itanat jong kat haban yang jome kat no ka jing itanat shisha ka jim ki jome ni ro ni kwa ban long ubasuk ubak kemen kumame uklau ulapai syakini kelangut manu baong ipi banga suk banga kemen kita kelangut kila kelibiang nau kelo hatu mem suk mem kemen se uklau ong ngam suk ngam kemen empat hakat kepor uklau uong ya kita kelangut sengap jar sengap kae kata kabayat empat hakat kepor kiyo sngau trup basawa uklau uong pio sngau ya kata kajeng sawa kita kilangut ki ong ken yo sngau ke kata ka bap yo sngau kade kaden jat jong ubreu ura ya ka sulo jong ban siat yang bat haba usiat yap yang usai ya ka wei pa ka wei ka thaban yang ka jonga bat udi ya ka hayu na ka menta ka jing mentoy jonga Henry na ka menta ka jing mentoy ka jongu hatu fidang la ban ong ba ka jim ka jonga kalong ka jim ka basuk ka bakmen ka jim ka ba itanat ngan ye tho ipi ba ka jim ka jonga barbor ka don hap deng jong ka jingma bat kita kilangut kila kelibiang na utau kelo haba kumta kat ba kum ka jing ngau ka jong me manu ubasuk uba kementam ha ka jim bat lada midang don lat uba me kwa banlong uklau da ka jingtom ha ka por upai sya kita kilangot bat ukdau ya ka kti ju usya uta uteng ap bat uong unekin uta usim ubanga kwa banlong uteng ap da ka jingkedit ha ka por uong kumlo melaban ong ba ka jim jonga kalong ka jim ka basuk ka bakamen milabakla uklau ula pen syai yaki ka por pechine ngan ong pi to jubab yanga ya ka ne ka jingkeli hato medan jingma uteng ap ujubab ngam don jingma hato kibiru kiju siat kiju penyap ya me uteng ap ong kim ju siat kim ju penyap ya nga
Hato menjual sengau ia kata ke bagi ong crow fried rice. Lane kadok tengap ong em ngam jual sengau. Hato kibru ki jubamnya me em kim jubamnya nga. Hato don kiwe pat kimerat ki bajubamnya me utengap ujubab em om judan. Kalau ula peteng biang hakat kapor fitip ni em baka jim jonga kalong ka jim kabatan habdeng jong ka jing kuslai ngam tip ba mentang ring mensim shiklimat ngaying kumne shiklimat pat ngan sakalon shiklimat ngadang ring mensim kumne sa shiklimat pat ngam tip ngadang la ni em ban yo ban ring mensim biang sajusin pat hagum kata kapor ka betai kata ka pistol bar utau klau ula kelon yap kram kandau. Ko kiperlok kibi ke jonga wat ju persang panujor yalade bat kiwe uble ula thau ya pi halaka jong ka jing kerpang pi long ki bakerpang halaka jong ka jinglong ka jong pi halaka jong ka jingla jong pi uble ula aye pi ya ka sap ka bakerpang wat ju persang banlong kiwe haka jigem jong pi to long kumba pilong Kidon daki billion ngut ki beriu hasla jongganing berthe Henry kumaphi om don shu ki ba uble ula thau pi long ki ba kerpang halaka jong ka jinglong halaka jong ka jingla ka jong pi nangata daw ngong pi ko ki perlok ki bi ki jonga wan ong persang banlong kum ki wei haka jing im jong pi Henry to persang banlong kum maphi hi haka jing im jong pi to keli yalade yakani ko wei ka jigli hato ngala ne em banlong kham tebit ban yaka bangalong menin bat lashai hato ngala ne em banlong kham tebit ban yaka bangalong mentakasngi. You are unique in your own specialty, in your own abilities. So never ever compare yourself with others. Ngin saya kendo ipi ya kebebat ki video terhadap kapor. Bye bye, stay safe.